Ani, ani, ani. Nga la jong lut dei mynta ka por dei. Ani, ani. Ish, ka dur ruh long kumba ong kum kiwei mo ba tah sunscreen, lada phi kwah ba briew tah sunscreen. Lada phi kwah lih tah sunscreen, dei shisha tharai mo, ta ka daw ani pek kane, kane ka mut la ïong lut ani kane ka dur ruh. Ani, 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 ani. Hey, hello guys, welcome back to my channel. So, sa shisien sa ïakynduh biang ha kane ka channel jong nga te. Lada phi kwah ka sien kaba nyngkong, sa ïa subscribe kane ka channel, namar ba kane ka channel te nga kren beit, da ngam nang ban kren ka ktien Khasi, nga kren beit shai shai kumba Khasi kumto hi te. Wan ka sien kaba nyngkong sa ïa subscribe mo paralok te kumto hi. Ani, ani, mynne nga la nga pek kumne ka dur dei, la kum nga ïong, nga thang ïong pha mynta ki por dei, namar ba nga trei em, nga trei ba nga ïa shah sngi palat te ani ka por ba nga da don ha Kerala em, ani handsome ka jing handsome te phi long. Lih ba hangne ruh por ba nga da don Kerala em, hangne ruh pat ïong re pek la poi sha ïing pat te nga la ïong sien don ani, ani, ani. Pek hangne la ïong ani. Heh, lele re ta mo. Chish, ani, ani, chish. To, namar balei mo kumto ba nga thang ïong, ngam tip re te, nai re to klet noh te ngin mynta kane ka video dei ngin sa reaction kawei ka jingrwai ba kyrteng ap nga la klet ap. Huh. Shim shuwa kane, buh hangne mo. Ap. Sa reaction, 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 ngin sa enjoy beit mo. Man la ka video mo, kumba ngin enjoy beit man la ka video. Te, nga la klet shuh kawei pat kane ka jingrwai dei, u nongrwai dei u One Job. One Job Chocolate, One Job Chocolate bad Khmih Lynti, Khmih Lynti. Ba nongrwai, Khmih Lynti nongrwai dei. Oh, dei, dei. One Job Chocolate dei mynta la jan dap shi snem, tam ne la ar snem kumta hi la don dei la jah dei namar kumto ym khlem rwai shuh re dei. Ym dei re khlem rwai, ym pynmih shuh re ka jingrwai dei. Balei kumto ngam tip re dei, lehse dei ka don ka personal problem mo, ta ka daw ngim ïohi shuh re dei, te mynta ngin sa ïohi biang kane ka video dei ka kyrteng, ba la ai kyrteng ka Jingiwbih. Ka Jingiwbih ba la ai kyrteng ka Jingiwbih ba rwai One Job Chocolate bad Khmih Lynti. Khmih Lynti, tang ka kyrteng ruh sngewthuh Khmih Lynti. Peit. Nongrwai dei One Job Chocolate bad Khmih Lynti, te Khmih Lynti khong noh, khong noh mo. Te kine ki description baroh ngan buh beit hapoh description kine ki detail baroh namar kine ki important ba dei, ta ka daw. Kawei pat nga tieng dei, kawei ba balei nga tieng, namar ba nga khlem pan permission re ïa kine ki nongrwai, namar balei ba peit phi ruh la ïohi em ba nga dei, namar nga dang shu sdang reaction te mo, te nga long nga dang rit ïa ka YouTube channel, ta ka daw shibun dang nga leit text ha WhatsApp mo, nana haba ka number pat dang nga leit text ha Insta ruh nga tieng ba ïoh kim reply dei, ta ka daw kane nga dang tieng bha. Man la ki video dei nga tieng beit, dang nga reaction em nga tieng beit, namar ba balei. Da, hoi, kawei pat nga kwah pan permission ba ha Insta namar ba ngam don number phone te mo, te nga kwah pan ba kane ha Insta kumto hi tang ba nga tieng. Te namar ba ki la thoh kumne hapoh jingmaham, la khang pyrshah ban re-upload ha kiwei pat ki channel lane ban shna lyrics video, ki ong kumta la maham mo. Te lada lap yn shah ai copyright strike, khublei shibun. Sa pyrkhat bha mo namar ki ong kumta. Lada lap ngan shah ai copyright strike. Sa pyrkhat bha beit. Ba ki thoh kumto te nga tieng tang ba ap mo, da nga la hack kane ka channel te ngan sa pan, da la ithuh kine ki sia baroh te ngan sa pan beit man la ki video mo, da nga kwah reaction. Ngan ong beit nga kwah reaction ka video jong phi mo, te ngan pan beit kumne hi na, tang ba mynta pat nga dang rit ka YouTube channel te mo, te long kum nga dang shu sdang reaction. La slem hi kane ka channel tang ba ngam don idea te pho, ngam don idea re mynshuwa te ta ka daw ngam pan nang re, te mynta nga la don idea ban reaction ka video long kumno kumno te mynta nga la don te. Hadien da nga la hack ka channel te ngan sa pan ka video ba ngan reaction mo. Te mynta te tang ka kata hi te ngi sdang sngewthuh kumba nga la ong ka kyrteng dei ka Jingiwbih. Te ngin sdang noh ïa. Sdang noh mo. Three, two, one, start. Amos Channel, Amos Studio, Amos Studio. Sorry. Jingïubi. Jingïubi. Ha nga phi ïa i sngewsih. Ni actor. Ïa jingmut. Oh, pek ni wan job. Jingpyrkhat jong nga. Hadien ar snem lane shi snem kumto ngim ïohi shuh ïa ni. Nga ïai. Te mynta ngi la ïohi biang. Te mo. Lano por kan batai. Mo wan job. Ni. Ïa nga phi ra. Ka rwai la kum. Shari ki jingphohsniew rngai. Ish, ni pop kong. Ni. Kumba nga la shaniah phim jah lynti. Kular ba phi la khlei ngeit phin ïai bat. Ynda la biang ka por ngin don ryngkat. Nga la sngew ha lade dei tang ma phi. Ban khlem ma phi ba nga long thylli. Ngan ïa ïam ïa phi da la ïa shuti. Ngan ïalam kai pyngngad ka lyngkha Khasi. Kum ki sim ba hen ha ka. Sngap kane ka sur ani long best ba dei kane ka sur. Ba ïa syrngiew bad mano nga ani mynshuwa ba ïa syrngiew bad Khushi Thongni ne kumto trai nga ïohi ba ka sur dei ba ïa syrngiew bad Khushi Thongni kane ka sur bad ani best ba. Huh, kane dei ka scene kaba nyngkong trai mo ba rwai ka jingrwai ba kumne ani best ba ka voice dei best super ki super super super. Ani kane video nga pat peit lut re nga peit lang bad phi sha mynta. Mo, sa peit lang, mo, sa peit, sa check ha description ruh, mo. Mo, mo. Continue biang mo. Leng sun bneng. Ma ki ruh ki don kam ka jaka dem. Ban nga ruh. Kane dei, kane dei nang rwai. Katu ba nga la shem. Ba ha phi nga ïoh mad ïa ka jingtngen. Nang rwai ruh. Nga sngewthuh phi don shisha ka bor. Ym ka spah ne ka ksiar ba la nujor. Background ruh best ba dei ka jaka background. Ha jingphohsniew ba ïeit jong nga phi un pang. Ynda kyndit pleng nga don wei briew. Lano ba ka por kan ïa lang. Bad phi ban don ryngkat. Wat lada slem ka por ngan ïa phi. Kumba nga la shaniah phim jah lynti. Kular ba phi la khlei ngeit phin ïai bat. Ynda la biang ka por ngin don ryngkat. Nga la sngew ha lade dei tang ma phi. Ban khlem ma phi ba ïeit nga long thylli. Ngan ïa ïam ïa phi da la ïa shuti. Ngan ïalam kai pyngngad ka lyngkha Khasi. Ni actor ruh nga pat ïeit re, kane actress ruh nga pat ïeit re, tang ba actor te ma actor. Ni wan jop marwei marwei. Ish, ap ap. Peit bha ine wan jop marwei marwei dei ba. Tip ïoh pyrkhat palat ta ka dei dei i rai khoh ba dei mynta dei ngi peit bha ka. Ani rai khoh ba dei. Peit phi. Tip ba pyrkhat palat ta ka dei ba shong marwei marwei ba ïeng marwei marwei ba rwai marwei marwei tip mo ani ta ka dei. Ïoh lehse mo. Na kata ka dei ba i rai khoh dei. Just kidding, guys. Uff. Jong palat, uish. He. Bet. Chalo, continue biang. Uish, marwei, marwei. Kane nongrwai, ne nongrwai. Jai biang marwei marwei ne ban jop. Kular ba phi la khlei ngeit phin La ïa biang actor actress. Ani jing eu bi. Ha, la kut. How come? Nga khlem poi pyrkhat ba nga la kut kane ka video. Ani ba sngewtynnat, ba sngewtynnat, ba sngewbang palat trai kata ka video dei ba nga la, ngam sngew dei ba la kut kane ka video. Ani hadien shisnem lane hadien ar snem trai ni ban jop la rwai biang la pynmih biang kumne mo. Ni sngewtynnat ba ka jingrwai jing iu bi, jing iu bi. No. Katu ka actress ruh bhabriew, actor ruh i khain de. Ha, tang ba nga kawei ba mynne nga la ong nga tieng ba ïoh ki ai copyright strike de namar nga tieng te mo, tang ba ngan sa pan hi ha kawei ka sngi mo ba ngan reaction kumne te. Ha ka video de, kane ka video de la best lut ke, kane ka music ruh, kane ka background nadong shadong la biang lut. La biang lut, la biang lut mynta ka jingrwai Khasi em baroh la biang lut, best lut, nga sngew nga la long best lut. Khamtam Khraw Umdor, ish, da nga ïohsngew Khraw, ka da ka jingrwai, da nga ïohsngew ka jingrwai jong Khraw Umdor. Hangne ka ktah beit shane. To, te kumta hi ngi hap pynkut shen no namar mynta la jan miet ta ka daw nga la, mo, la jan miet te mo ta ka daw. To kumba nga la ong te da phi wan ka sien kaba nyngkong sa ïa subscribe ka channel jong nga, please. Tang ban subscribe te mo, tang ba next ka video aïu ba phi kwah reaction ïa nga sa send ha, sa comment hapoh mo, sa ong sa pyn reaction kane ka jingrwai kumtu mo. Bad kawei ruh nga sngewtynnat ba ïa i Bah Nil, i Bah Nil ruh ba ruh kyrpad reaction em, i nang ba ban pynsngewbang, pynrkhie beit ïa ngi tu Anil, Bah Nil. Te kumta hi ngin pynkut, ngan pynkut noh mo, te kumta hi mo. Te bye bye. Sa ïakynduh biang ha kawei ka video. Bye bye. Ïong palat. Ish.